laipo teli ke jinglong shapanga jinglong bat ka jingkar pang jonga donu jonga jisu ya ro ya utrai ko himen ko para be ir ha utrai jisu Christ ka jimbuson jongi shapanga donu ba ko itam jisu kanang yai beteng ranggat bat ka jimbuson ranggat bat ka jing tuwai ai bangin nang jan bat ka donur ba ko itam jonga jisu hagane ka jim puson jonga ngako apon puson ranggat bat pi ba ka donur jonga jisu Christ kalong ka ba jamnut bat ba snewuri jisu don ka jinglong ba jamnut bat ba snewuri de yakane ka jinglong ba snewuri bat ba jamnut kapelong yang ibang banjan bat ka donur jongu ban it yau kaneka kalong ka bor ka ba kering yang ibaro syawu jisu syaka donur ka jongu dengan puli naga benda jompi naga gospel jongu Matthews ka ba kadway arpo kindai bad laipo to ba iya ka linkor jonga bat to hikai nanga naba ngalong ba jamnut bat bas ngewerit ka donut te kamensiam jompi kan shem jing jatai naba ka linkor jonga kalong ka basut bat ka jingkit jonga kalong ka basting ko himen ko para habang ipuson ya kane ka tin kabang pule hani nilaban yoi Ujisu tarwa ayo nagabinda jongi naka dono jongu jisu udang tarwa hangi jingsna uri ka jing jamnut nangda udang tarwa hangi ya ka linkor jongu haba ujisu ukod uweringi shaka linkor jongu kaya ka jimpan jongu jisu nangi mangindup kitlam renggat badu ya ka linkor Ujisu penyana jor yalade bad masi lur uo ngalakit lupa pat piru pin sawan namar ngi sautu haba ki nongrap ki pendon kam ye ki masi lur don ar shijur hawai pa ke liam shakamon shakadiam kiyai dakababa yaka linkor halo joki minta ujisu yang lupa Daka ba iya kelengkor baduang sawan banyarap omdeng ide benkit kumba ujisu ulayo jingkarshan nawu Simon jong kerin bat ulakwa yengiru banyo yakata kaju kekerdan rengkat badu wan sakit mau ujisu wan yai rengkat badna Wan syuban taya kelengko ngan saramanga pisule mele kumba pi bamapi shule mele renggat badu jisu namar un sakit lut ia ke jingkit jongi nakata kada jisu ia ke lengkor jonga kalong kabasut bad basting kabamut kumno ke lengkor kabau jisu terwa hangi ke kelalong kabasting bad basut namarukit halo jongu ya ka jingkia jong ka lingkor treshu bangin snow shitom treshu shushu bangin shashitom ulakwa bangin yai dakabasuk mensia kanika longa jing tarwa jong ka dono jongu jisu kumno ulaban tarwa ya ka lingkor ka basuk bad basting namar ulong obas ngewri bad bajem nod ka donu ko himan ko para ka parte ka bamenda ka terwahangi ya bun jait ke lingkor halochon ka parte ka benshat halorjongi ya ka jinkit ka bakia lese hala ka inga senjongi donge longko pa bakit ia ka jingkit ka bakia ka lingkor ka bakia don ki inga sem ke bela pra ke bela jot
Kalem nang ban snawutu kaya ka jingkot ka jongu Jisu. Kaya ka dono jongu Jisu kapan nang iway. Kum shikurim. Don bon ki shikurim. Kibam treban kit iya ka lingkor. Klem treban ba iya ka lingkor. Lese upawla yino marwe ya ka kami ban ba iya ka lingkor. Lese ka kami kayino marwe ya uppa ban ba ya ka lingkor. Kabamod. Kalingkor kaba uppa ubba ukit kalong kaba kia. Kam deshu basting. Lada yino marwe ya ka kami ban ba ya ka lingkor. Kalong kaba kia ya ka. Henry haba uppa ba ka kami. Haba ki shikurim ki kaloi ban ba ya ka lingkor. Kanang suk kanang sting. Kane kalong ka lindi, kane kalong ka jingi kai, kaba ujisu hikai yang man laki inga sem. Pakide bandon ka jingya trela. Kade bandon ka mensiam ya tali ban ba ya ka lingkor. Bon sin minda, kaya ka jingu jong bon kilong ka me long ka pa. Ngas ngau shitam pala. Nga kusalai jimut. Ngaus ngau kia mensiam. Nama om don jingsuk. Om don jingatali. Om don jingas ngawutu. Para mangi. Mano kita ki para mangi. Uppa bat kami. Kaya lampin ban syaka jingjot. Haba uwe marwe. Ne kawe marwe kakit. Kaba ya ka lingkor. Kin shitam. Kin yap koloi. Henry kabadon ka jingatali. Ya ka jingsuk. Ka jingi. Kan pensai so yeki bakindup imslen. Ranggat bat kikun kikti. Kane kalong ka jingang nur jongu Jisu yangi baro ko himmen ko para. Bat ka jing tarwa jongu Jisu haba uang. Nganang ang yapi ya ka jing chatai. Kaya ka jing chatai. Kaba utarwa hangi jing kemen. Ka jing chatai kaba utarwa hangi. Kalong ka jing penslur. U penslur yangi. U ay mensiam yangi. Ula kaloi ban syashitam naka benta chungi. Kane kalong ka jing chatai kaba utarwa. Uong ngam sya yepi kokun ban syashitam. Ngam sa syashitam manga. Kane kalong ka jing long chung ka donu chung Jisu. Haba ulas neverit mensiam. Yaki basarong. Kimlas ngawutu. Ya kane. Habang ilong ki bas neverit mensiam. Ngin pendrit yalade. Ngin stang ban duwai da ka jings neverit mensiam. Minta bon ki beru kim nangshu ban duwai. Bon ki beru kim treshu ban duwai. Namar ka jing sarong ka trekam hakakli. Ka jing duwai ka deben stang na ka donod jang beru. Na ka donod ka bas neverit. Naka donod kaba jamnod. Hangda pensa shem jingsuk. Jingchatai haka jingim ka jombi. Bonsin ko himmen ko para. Ni jan badutrai. Ni peit yautrai. Ni persampan penyede badutrai. Haka jingar tatin yaubale. Ni dondro yaka jingya kolmar haka donod jongi. Ni dondro yaka jimbam hun. Hapo jongi. Ngidang yakendo bon ki dao jongka jimbam hun. Lese na ki jingjia saudong jongi. Don bon ki beriu haki ingasem. Bon ki kun samla ki im haka jimbam hun. Wat yala kemi kipang. Yaka jinglong jongi ingasem. Te kumno ko himmen ko para. Nila ballong ki badam daga jingkomen. Nilaballong ki kun ke badap da ka jingkamen habangi kallalong ke senran jangu Jisu Kris. Ballong ke senran jangu Jisu Kris. Ngiru ngide ballong bakaloi ban bat shiliang jong ka lingkor jangu Kris. Ngide ballong rubakaloi ban ba ya ka lingkor jangu Jisu Kris. Uno ubakwa ballong ke senran jangu Jisu Kris. Dakaba pendrit yalade. Dakaba pelang ba jamnud. Stang ban ba ya ka lingkor jong ukris. Nanda pensayo ya ka mensiam jong ki syakri. Jisuang utau baka balong ubakara
ude balong syakri jo. De lemba ka jing syakri bakui ngin kelalong ki senran jong Yesus Kristus. Ula kelalong u syakri naga benda jong. Haba ula dem badula sait yaki kejat jong apostol. De lemba kane kalendi ngilaban yo ia ka jing jatai ia ka jing komen. De nap kata kadau Yesus ang pinum sausi. O Yesus un pelai luat yangi na baro ka jinge. Ka jinglong ba konstan jong Yesus Kristus de ya kane. Ka jinglong jong ka dono jong Yesus Kristus de ya kane. Badap da ka jing snawrit ba jem nod ka donod. Kane ka donod ka don kam yanga badiapi. Habangi duai, habangi leriyo balay ya Yesus ngirungin sayo ya kane ka ju ka donod ha ka jingim. Habangi don kane ka ju ka donod pin kalalong ki beriyo ki bakaloy ban suk men siam badap da ka jingkamen ka jingir ka jungutrai. Ha ki inga sem jambi pinum snow kit snow kia men siam shu pin sastang ban snow sting. Induai nagabenda kane ka jinglong da ka babratlut ya baro ki jinglong jangi tongiru indam ha kamato trai ban undubu ya ka lingkor halor jangiru da ka jing snewrit mensia potrai Jesu ngiai ti hame ya ka jingem jangi hikai yangiru ballong ki bas ngewrit bad bajam nod ka donod bangindup yo koloi ban ba ya ka jinge ka baharukam hakamat jangi da ka mensiam snongu mensiam bari mensiam bas ngewrit bandup long kinong board jame pelong yangiru yakinong board bakamen pasuk mensiam pas no sting hapo jami oblay badon bor baron karkuyapi opa badukon bado mensiam bakuit amen.